jong ke parti kan kalaktik ya ki jingmut ki jing berkat ki jonga bangan rong syakani ka jeli ke politics ngayu i ba hakini ki nong yalam jong ke parti kini ki nong yalam jong ke parti habaki seng ya kini ke parti ke batma haban wara ya kata sensar ke bakut ke basubah ngaong ya lati ladami hakum kini ke por ngong lano pat ngin yami banya ai ya kata kakti kadiang kakti kaman ban wara ya kata sensar kabakhoy kabasuba ngayo i hakani ka politics baro si kata ngayo sngo bat ngayo sngo bagade ka politics kabajabo henry hakani ka party jong ka voice of the people party pa ki ong baka politics kadai kabala sandur kadai kabala sandur daublai bat kalong kabakentang tengi ikan ya kata ka jinglong khoj jong ka politics larangi ki patba ngi ki nong shong shnong ye shim banta ban pin khoj ya ka lada ki to ki jabo ki japan haki ying ki sam larangi pen khoj kan ben ka to ka jabo hemrai larangi pen khoj man step bat jen miet hi kan sa khoj ka ying ka sam jong kata kan nongrim baka parti kala seng bakan dei kan nongrim ka jong blai ka dei kan dei ka bakentang dei halor jong kan nongrim ka saktik iki jingmat jiberkat junga nga ong bangan ha ban mi shikmat nga ha ban ya ailam kata ka jing kersan ya kan ka parti nang ba i president rang ba jong ka parti bat kini ki riorang ba habaki sengi ni ka parti ha ka wei ka singi ngin sayo i yang kata kesensar kaba khoj kaba suba hakani ke jela kaba i ke jongi khamtam hakani ka soyong constituency ka jongi ru kumjo te lada mangi kum kita kisamla rangba nim yami hakum kani ka por manoken panwara ya kata kecingkala haka imlang kasalang rada mapi ki patba ki nong song snong na kani ka nong spong soyong constituency lada pim yami hukum kani kapor ngong lano pat pin perto ya kan nam ke babha jong iba balong kum presiden jong kani ka parti kadai kapor kaya ka jong play kabala seng la suit la shore ya kan ni ka parti ka batmai dan ki ba ong yanga kumni imat mapi kum samlaran ba pila slam ba pila mi terpor shakan ni ka jeli jong ka politics menno impat yo idur kmat ya pi pimpat don kata ka social works hana ka social works haka imlang ka salang ngong em haka jing smutu ka jonga kadai ka por bakaya ka jong blai ladau blaihi ula ibet bad alaru blaihi ula kwa ban ora ya ka jingla hakane ka soyong constituency ka jongiru nga kumus samlaran ba habanga mi hakane ka jeli jong ka politics kamdei ka ba kloithan kamdei ka ba derpor kadei ka por ka ya ka ba biang kadei ka por ka ya ka ba biang bad hakane ka kenti ka ba mantaru nganget bad ngasmotho badai ublaihi ubalakwa ban sandur yang kena ke politics hangi ki patba ki nong song snong ngiyo iya kata pada ke jingat ngin job yang kena ke election governmenta ngin job dakan nongrim jong ke parti ngin ya kun persya ya kata ke bor jong ke pisa ngiyo i bah kena ke parti ka ton ya kata ke nongrim bangin ya lem da ke bor jong ke pisa ladau blai ngan om biang sa sin ulai beb yang aban long kumutong nong mikmat na kanika than na kanika tong na kanika constituency na kerman bangin iskam bangin boy bangin job ha kanika kenti kabamanta om da kata bor jang ka spa ka pau re da ka bor ka bangin nget bangin shania how ta blai no nang thau jangi dan kibawan ban penting ban penkiu yang leni yang i kum kinang trei jang ka parti hang ne soyong
Kyong ladu manajan mit kata ka sipo wajar kala trai borba sekata ka than ke area tinjai ke chungi mene step abang don hakata ka way ka meeting ngalaya tu ngapan skau sibang nongrim jong ka party ngongi ngim dei kita ki nong trai jong ka party ban khang ya kata ka jing ai pisa manore mano henry ni wan ban ya tu ban penshai ya kan nongrim jong ka party om da ka bor jong ka pisa ban job akini kinti ke pamenta henrenga kerman ber ngis kam ngapan syai kitu nong song snong hang te ri ding yai ngim ting ya ke jing rung ying ke jongki ban terwa ya kata ka spa ka pau henry ikerman pangidon ublai idon ublai ngila persyai ngila persno tu ka syong pat sahi ki pat ba kumno kinjit ya kata ka party kumno kinjit ya kita ki candidate ban long ki syakri jong pi ki ba ki balong ki kenra te ha kene ko por ngan om penjrong ngan ai tang keto kene ki jingpren lengkot nasikwa ban bu ya kene ko wei ke jingkeli don ayu ha kene ke jela Meghalaya ke chongi hadin banglayo ban rakhe ya kata ka jingdap san paus nam don ayu habanga ko musamla rang ba habang stang bandrung syakan ni ke jeli jong ko politics ngayo i bah ke jela Meghalaya ke jongi dan sibun tang ki jing e bat ki jing duna sudah kawai ke bang kwa ban persno lengkot ha ke ne ke por kadai syapang uput usam hadu menta menne ngai i ba ka sarkar ka balam kawai hadin kawai ngam yi ba kan la banwara ya utau pur usam ubabiang ngam yi ba kan don ka jishan ya gitu kinong jishnong ki badon hakikap bordar ladang apa ya kejiya lenti jongka Meghalaya ke jongi lani kan sarkar Meghalaya jongi ngai ba hadu menta menne kadang tang riu teli kita ki battalion ma kawai kadai ketika first MLP battalion hangtai hamauyang kabar kadai hatura geography battalion kabalai kadai sabsen jawai west jantahil kaba sao kadai hasopian nongston barkabasan kadai hasamanda William Nagar barkaban riu kadai haumran ribhoi kidon tang riu teli kita ki battalion Irang don kam hadu nyau lani kambon ni kita ki battalion bangin yo ya kata ka Meghalaya regiment ha ka Assam kala don ki pautli kita ki Assam regiment dai na kata ka daw kita ki paiba ki nong snong ki badan ha ka border ki mat sibun ya ki jing e kim yo ya ka lat ki jing yarap ki jing da na ki pulit Meghalaya ke jongi ladangi yo ya kene ka Meghalaya regiment kan longru ka jingada ban penskan ban ajuskan ya gitu gibri ke basong seki kaput markan longru ka jimentoy kum kalat ban aikam ajam ya ikun samla jong ka jak ban riu ka jongi kata ka wei ke jingdan kam bangi i baka sarkar keren kam ban ham ban pek nia don ayu haka sarkar ijongi kumno kayalam bro san pro tli kisnam san pulai tli kisnam takawai i ba kinongrap kidon napleng kajing yaksat haka jing em kajongki syaknyat kumaong i doktor ki ejesan kon ni belong kum MP jongi yang dai kinongrap ki babsa yang i ki paiba ki nong song snong hadu laisin ishania o laisin shiski ishania hakin nongrap hanrai kat nongrap nang serdap dai ki nongrap ki bapen imja ini ki paiba ki nong song snong dalai benrap lalai ra itu jingdi kitu ki ba khayi ki la yothit ya kitu ki chor ki chap ki la imja daki ai wai kali ban ra ki mar ki pata ki mar ki mata to ki la ai la ai nong aki to kila imja kumta ter i ba ki nongrep ki dai burlum
ban ai ban pendap ya ke pam ke di ya ke jodon kam jongi ki pai ba ki nom shong shnong henrei kat nong rap nang sardam ong i doktor ki eje sengkon tersakawe ke benta kadai ka kinawat kinong trekam sarkaru kaju om dei tang kinong rap ki pamat ya kicing habang laya keren ya gitu kato kenengut kinong trekam sarkar ki batrai ha central bat ha ka state government kadon ke jpr kadon ke jpr ki batrai ka state central government ki don ki issue da kato kakat bat ha baki pang ki sitom kila ban claim ya kata ka reimbursement lane ka bailuk san ki yo kloai ka jingrap ndre ki batrai po jong ka state pat iyo i ba kita ki nong shong ki jongi kita ki nong trekam sarkar haba ki lej ban sim dawai ni ki private hospital jadi ki private doctor ki ha ban lej chwa ki ha ban yo chwa ki jingi tu ki ha ban refer chwa na ki to ki doktor ki jong ka sarkar le na ka hospital sarkar lada mla ban le kumta kimla ban yo ya ka to ka jingrap kimla ban claim ban dawai ka to ka bailuk san haba ki tiap pang ki ha ban yo jing pet na kita ki hospital sarkar lani na kita ki doktor sarkar plus ya kata ki ha ban siu bai nong ya kiro tang ban ai ya kata ka jing pen shisha ting i ba om dei tang kinong rap wat kita kinong tre sarkar ru ki don la ka jong ka jing ha ka jing ya lenti ka jong ki ka wei sa ki samla wat kam i ba kita ki samla wat kam ru ba kat shaba pai i bakam don kalawai kajing kerman yang i kum kisamla don ayu ken hakane ka jela ka jongi san posnam larake ya kata kajing dap jongga sarkar ka jongi jongga meghala ka jongi san posnam don ayu babun kat sababai ong i doktor ki eje sekandiang sasisin ka puliru satrai ka kamai ka kajiru satrai teka ka bang kwa ban bu jingkeli hangilang pat don ayu hakan nong spung soyong constituency ke jongi ngila yo ya kita kino yalam kino mikmat ke jongi san polai teli kisnam laringi baik naka MLA election nyo polai teli kisnam laringi baik naka MDC election don ayu hakan ikan nong spung soyong constituency pai ke hospital rudang duna pai si school rudang duna pai kilentik sengkin rudang duna habang larung ban lek ban penitu ilade hagi snong ki baper hapo jong geni ka nong spung soyong constituency ngadang lap adu mantaru dei lengba ka tu ka scheme job card ki yo ya ka surat ki jengki ki bawan na central nrai naga sarkar hi ki jengki ngaye i bahaduk ini ki bamanta kim patla ban penpoil yau tau surat bolong putlum naga banta ki nongrap ki nong shong shnong ki jongi te kom usamla ramba habang mi sakani ka jeli jong ka politics kemau ngam dan por bangan peta ya kita jiwai ki nong mikmat ki jongi ki balayalam da kita ki pau teli ki snam ila shania haki rengi i bakim shem la tre hop kim shem la yalam hop ya kani ka chat ben riu ka jongi ya kani ka soyong constituency ki jongi hadu ini kita soyong bang sedang benrung berslap kadang lap ying bacot ratai berjat ratai karena pau tadi ki dengan shim ya ka soyong nang spung soyong constituency taki hajar tadi ki ini i badang chat ratai ngam don por hagi jing sha dia thu ya kita ki hagi shnong ki baper kadang lap ngarang sham bahkan ni ka soyong jeng iru kadang dan kam mentah ya ka jingkala kadang kam mentah banwara ya kesensyar kabakut kabasuha dai kato ka sipaw aja ka sanajar nyawajar sipaw aja kabangiti dai ini itidaw dai bangiti ini itidaw ya kani kabut kabari hok kabangin jid nang mikmat ka balai lui rela sate syakum dai tai sanajar nyawajar sipaw aja dai ini itidaw kangut ya kalawai jonga bajumpi hatu mentah nende takadang ong haka soyong jongiru dang don bun kijing duna ka ka baka soyong ka don haka ni ka constituency ka jongi ka
ga iki bagi dong hadu mentang idang sania lut iki ga berkhot sabar jang soyong kemut sete sor silong san polai tili kelayahan kita kena nikmat kelali ayu kiton kikmat kimatla kiton kiskor kiklut kiton kiktin kim kran ya kajing sisa kim trai ya kajing sisa tei halor jong kini ki kajing sisa bro ni salong kani ka soyong constituency kajing iru ni sabtin hadu mentah meneh ai bagani ka tido kabalai tido ya kalawai ke jonga ba ke jompi da kita ke san polai trigisnan hakane ka kenti ka ba mentah ai bai ni tido bangin om tido ya kalawai ki khol ki kiti ki jompi pa nang ne sakman in pentikna ba ka ti ya lenti ke jongi ban bandon ka jing shan ya ki khol ki kiti ki jompi kata ka dai ka jing anut ba ka jing kwa ka jonga habang mi habang kwa bandrung segan di kejeli jong politics kadai ka taru ka jing ijngai jong kadai voice of the people party he belong ki ba belong ki kenran ngangan long tanggu syakri ujung pi badanam trehop hidon gabor ka sarkar India ka lapan kobor de ini tidau babin wen babin no na kata ka syuki lada bimpat ai lapa kumno pin ben kumno pin kho kumno pin i ya ka jing duna ya ka jing tulot ka jonga komo samla rangpa ai lam se sisin hagani ka kenti ka bamanta baik bat bisa ken yau ni samla rangpa hatu lan em ban ai ya kata ka jing syakri ka bapha na ka banta kani ka soyong constituency ka jongi da ka jing sngoret yang hangi pada kemen sem ka basngokia apan ya ka jing kersan na phi ki ba ki balaya boy hangi bat ya gitu ki nong song snong ma ka than ke area soyong ke bayos ngoleng bagi ni tendong skor ke jing pensawa jese phi don nap de ki jing bon kam ki chompi himsim la ban poi ban ya don rengkat bagi hakum ke ni ko por ngapan ya ke jing kersan ke chompi ro ai lam se wat pe than wat pe dong wat pe na kano ko ma pe ya ka nong rim jang ka party ai lam ya ka voice of the people party bakan sensar hagani kenti ke bamanta ban lek antai ha district council bangi kom ki banga kom candidate bangan lek antai ha district council ladang job ngan be ya kata ke bam sap ke bam song thong hagar kar ke jing terang rengkar kan pan ke party shwa bangan song apa ban kan mau ya pi ki ba ki nong song song kan mau se ini tido what dido ya ka chat ben riu ka jongi what dido ya kalawai ki khon ki ti jompi ini tidau idai itidau banrai ya ka yap ka im ya ka pha ka miat bad ya kalawai jong ka chat ben riu ka jongi hagane ka por ta ka man sim ka basungkya asungkya ai lap se yang bu agi chi tuai pam ru ya ki noilam ki no sanchar ki ban ye i tang ya ka hok ya ka ji cha tay na ka hak berkecisa kebalaban taipat yang kena celah ke bayi ke jungi kebalaban taipat yang kena soyong constituency ke jungi tang ka hak berkecisa hak ni ko na kwaban berkena dengan trehok yang kena kam lada pi kipat ba kibalong kita kikenra lada pi benset yang balong ku musyakri ki jompi tang de kini kentin kublai shibon kublai syajarmo Teknologi bahap yang kentin kejengkeran kejongpi kumu kandidat yang kepaluan pesmo spi kumu kipat ba hagne kapor kapa menta bani kerban ru yang kapa penio yang kejengjok hagne kenti kapa menta da kejengkersan kejongpi kumu kipat ba te hagne kapor kapa menta pat ngenyo asngauno ya kejengkeran nai presiden ba jengi iba adan milar besai